khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Komiti na ka Seng Raij Jowai, ha ka Seng Kut Snem program mynnin hangtei hapoh madan Viking. Nga ruh nga don lang ha kata program. Bad ka jingkren jong une u rangbah kaba nga sngew ban pynshai ban kynthoh kumne, ka long ha ki ar bynta. Kawei ka bynta ba la kren ba ban pynduh ïa District Council ba ym donkam shuh namar ngim pynneh pynsah riti dustur. Te nga mut shu ai jingmut ïa une u rangbah, lehse ngi hapoh Meghalaya ngi don lai tylli District Council. U thew ïa kano District Council ngi ngim tip. Namar ban shu kyllum lang beit ban ong ba ki District Council kim treikam, te ka long kaei kaei kaba bakla bad kaba ngim lah ban pdiang. Te namar kata ka daw nga kyntu ïa une u rangbah ban dei ban pynshai ba halor kano ka nongrim phi kren ban kynthup lang ïa ngi baroh kumta. Bad dei ban pynthikna kino kita District Council kiba pynduh riti dustur. Bad kino kita District Council ki bym bit bym biang. Te kam dei ban shu ong lut baroh ki District Council. Te halor kane nga sngew ban ong ba lada ym don ka District Council, kynmaw bha ïa kata, lada ym don ka District Council, shaei kine ki nongsynshar ki Syiem ki Dolloi, shaei kine ki nongsynshar Raij, ki Sordar, ki rangbah shnong kin poi? Peit mynta Hima Khyrim ba dang bat ïa ka niam ka rukom. Lada ym don ka District Council ka nang don. 70 snem mynshuwa ka la duh. Peit ka Hima Mylliem ba dang bat ïa ka niam rukom, nalor ka synshar khadar ki don ka niam rukom. Lada ym don ka District Council naduh 70 snem mynshuwa ka la duh. Kam don shuh namar ba ngim ïoh re ka aiñ jingïada kaba kyrpang ha ka Constitution jong ka ri India ba ngin lah ban practice ïa kine. Te phin ong ba ngin pynduh noh District Council. Te pyrkhat shispah sien shuwa ba phin kren. Te kaba ar pat kaba nga sngewsih ka long ban kynthoh ba ki MDC baroh ha District Council kiban ïakhun le kiba mihkhmat sha District Council dei tang kiba bamsap suda. Bad ki wan ha District Council dei tang ban bamsap. Kane kaba ngim lah ban pdiang. Une u rangbah u kren ïano ruh ngim tip, u shu ong beit baroh ïa ki MDC. Te kane kaba ngim lah ban pdiang, kaba phi pynhiar kyrdan ïa ngi, namar nga ruh mynnin nga don hangto, bad kaba ngim sngewtynnat. Bad nga la kren mynnin ïa ki nongïalam jong ka Seng Khasi Seng Kmie ruh ba ka jingkren une u rangbah ka bym sngewtynnat bad dei ban leh ei ei. Bad na ka liang jong ka Seng Kmie, kine ki Seng Khasi ki la shim khia halor kane bad ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw ba ka jia kumne. Bad nga la ai jingmut ba nangne shakhmat lada buh nongkren ïano ïano dei ban da ïa tip bha, screen shuwa bha, kumno kin kren. Namar ka ktah ïa ngi lang baroh. Namar ba dei ban pynshai uei uta MDC ba bamsap, kano kata ka District Council ba bamsap. Balei phin shu kynnoh lut, phin pynjah burom ïa ngi? Bad halor kane ngi la ïoh da ka media coverage, da ka video coverage mynnin. Bad mynta sngi u secretary jong ka Executive Committee la issue ïa ka notice, legal notice sha une u rangbah ban pynshai halor kane. Namar kane kam ktah tang ïa nga shimet, ka ktah ïa ka burom jong ki MDC baroh kiba la shah jied hok ha ki paidbah, bad ka ktah ruh ïa kane ka Sixth Schedule bad ïa kane ka office treikam ka jong ngi. Ngi shong hangne katba lah ban pynlong por bad bor, ban trei bha ïa ka kam, ban pynwandur, hynrei ban shu kren na rynsan, kren madan madiah, lymmuh lymmai kaba ngim sngewtynnat. Te kum ïa kine, ngi la bthah u secretary, u secretary la bthah ba dei ban wan da lade ban wan pynshai ha khmat jong ngi haba ïadei kane ka jingkren jong une u rangbah.